Hakani ke video jengah mata kasi ngin yakran syapang jong ki katto kat ni teli ki jinglong ki ba lada ngin pengkala shisha kan pengkala ya ka jingim ke jongi menta fidan hangni lani filong kum ni kum pilong menta but shisha lada fi bot ya kini ki jing hika jengah mata kasi kan yalam ya ka jingim jompi san snam syakhamat ban ya ka ba filong menta 5 years ahead from now but ngatip om baro kiba dare enough lani kiba not ban shim ya kani ke challenges haka jim ke jangki lani kiba not ban shim ya kini ki maujam ki challenges haka jim ke jangki but nakabenta jangki to kiba kloy to ngin shim ya kani ke jingrai ba ngin pek pendep ya kani ke video janga ngado bastang hado banakut but haka joko por ngin follow ya ka way pakaway ka step but shisha kan penkala ya ka jim jangi to ngin stang nakabenta jong kito ki bom sngola ban shim ya gini ki senjam ki bathamai lani ban no ya kita ki jinglong ki barim te kamanto ya phi bapin plano ya ka por pi daga ba pik ya gini ki video janga menda kasngi but lada fi skip lani fi no ya gini ki video tang hang nero nganam sngaw lele namar gini ki video kam de nakabenta jong kito ki bom not ban shim ya ka step ki bathamai ki bom but not ban no ya ka jinglong kabarim namar kani ke video jangan mentakasi kan ampen biria ip kan ampen rekhe ip Henry kani ya tho ip tang ya ka jing shisha Henry lada fi note ban pet ya kani ke video jangan mentakasi bat haka jogo por ba phim pendon kami ka haka jim japi shisha ka jingsuk ka jingsan bat ka jingkemen kan wan haka jim ka jampi nakabenta jong kito ki bakoloy tungin stang kabanangkong ka jinglong ka ba phi ban develop ha ka jim jompi ka de ka jing tuai ngatip bon ki bom sngaw thu ka ka jimut jong ka jing tuai habang ong ya phi hang ni ka jing tuai ka don kata ka banta ka bakhrau ban pengkala ya ka jing im ka jongi ka jing tuai basically ka don ka terms ka baki khot ka affirmation kani ka long ka bakhlan bor bha shisha kala ban pengkala ya ka jing im ka jongi but habang iduai omba ngiduai tangkum kito takaba kiwe kikren but mangi ipen bot Henry ka jinduai ka jongi ka deban long na po jong ka mensim na po jong ka donor ka jongi but ka ka bang iduai tong na schem bangin sai iyo ya ka kani ka long ka baklan bor bha shisha kala ban penkala ya ka jim jong Henry bun nangi ngimtip kumno banduai but kata ka long ka daw ba jong ka jing ka bangi kendo ha ka jim ka jongi nakwa ban kali phi ya ka wei ka jingkali kumnu phi juduai ya uble lene kumnu phi duai na uble bunsen habangi duai kala bande hayeng mane kala bande hayeng hasam lene hakanu kanu ka jaka kaba ngi kendu ha ka jim jingi Henry tang ka wei kaba ngi juduai bat ka jinduai jingi kalong kumni bunsen ni pano play to ayenga ya kane play to ayenga ya kate ladami ayenga ya kane nganle ya kane ne nganle ya kate teng haka jikim jingi ngim jupule kot ngim shem la pule kot Henry haka por exam ngi duwayo play to ayangi ya kata jing start but haka bakut lada ngim la ban tho habangi feel ngi ngosi but ngi blame pat ya uble ba uble jubab ya ka jing duwai ka jonga Henry ngan kali phi hato kata kalong ka rukom ba ngi duwai lada phi kwa ban tip kuno ban duwai sachat ya ki video ki ba don hapo ka description jong ka ni ki video ka ba ngala IP ya ka chi kai kumno ba ka ta jinduwa jungi ka de ban long khanang ba ublei ngap ba ya ka jinduwa ka jungi in poi sha ka banta ka ba ar bo ya ka thang ha ka jingi bon ba ki bru ki bom la ban job ha ka jingim ka jongki ka daw ko long namar ba kim shem la bo ya ka thang ha ka jingim ka jongki ngan ongi phi ba phi haban rai sha phi kwa ban poi ha ka jim jim phi ka ka skill ka ba phi haban improve halade ban poi sha ka thong ka ba phi la bo ha ka jim jim phi kumno in upgrade ya ka thong jom phi ka de ban long ka ba shai ba ka ka ba phi kwa ban yo ha ka jim jom phi but ha ba phi la bo ya ka thong Fidei ban wat ya kilat kilingti kumno bangan upgrade yalade ban poi sha ka thong ka bangala bo ha ka jim ka jonga Fidei artat banterekam nakabenta ban poi syakataka thong haka jim ke jompi haba phila bo ya ka thong haka jim ke jompi wat lada kalong ka thong ka ba he ne kalong ka thong ka baridro Henry to ai ba ka thong jompi kalong ka thong ka ba shisha ka thong ka ba phila ban kenjo haka jim ke jompi ngim de ban shubo ya ka thong ka ba he
Henry ngi day man bo ya ka thong ka ba long reality ka ba long shisha ka ba ngi la ban kot but habangi bo ya ka thong ngim de ban pek tang ya ka thong Henry ngi de ban pek ya kelenti ya jongi ngi de ban pek ya ki sen jam jong ki jing ya ki jongi but nang ban prioritize ya ka kam ka ba phitre ka ai ka ba phiti ban le khnang ba ka la ban gelam ya ka jing jong phi sha ka te ka thong ka banta ka balai pat ka de ka jing kilan met ka physical exercise leni ki physical activities kala bandai ka jing mara step kala bandai ka jing le gym kala bandai bangi shimenta hagenu genu ki sports ki jing mara step kala jingi leni kinu ki physical activities kandiat ngin yakran phang jong kanik panta kumno kani ka jing mara step leni ka jing kilan met kan yarap ya ka met jong phi ban long productive haga jing jongi ngan kali phi kat nungut na plan jo phi ki ba hakapor ka ba phi ngap ya ka jing ka jonga phik ping khi ya ka khot met jong phi kala bandai ba phi ping khi ya ki jat jong phi kala bandai ba phi ping khi ya ki khti ki jong phi klem ka jing poi prakhat lani klem ka jing khmi lenti phi ping khi ya ki jat ka jong phi lani phi ping khi ya ki khti ki jong phi ping khi ya ka met ka jong phi ka e ka daw fitip teng haba phi ya tho khana bat ki beriu lani fi sngap ya ka jingkran jong ki ve phi yo sngew ba phi peng khi ya ki jat lani ya ki khti ki jong phi teng haying mane lani haying school phi peng khi ya ki jat ka jong phi hato fitip ka ekadaw ka long namar ba phi long kita ki ba ki khot ki kinesthetic learner ki kita ki kinesthetic learner ki long kita ki bru ki balon lani ki balum ya ka nu ka jingnang ka jing start daga ba peng khi ya ka met ka jongki ka kwa ban le ya kita ke physical activities but lada ka met ka jongki ka khi ka brain jongki ka long active ba ka met jong phi ka don kam ban khi lani ban le ya ki physical activities ka ba mutro ba ka met jong phi ka bun ba ka ta ka energy level but phi don kam ban use up lani ban pendon kam ya kita ke energy khnang ba ka jabeng jong phi kan long active but haba ka jabeng jong phi ka long active kumta ka sni jong phi ba ro ko we kan long productive but ki kam ki ba fitre kin long ka ba seso but productive kata ka met ka jong phi ka dang khlan kata fidang don kam ya ka physical exercise the more healthy you are the more exercise or physical activities you need nangta in poi shakabanta ka basan pat ngidon kam ban pentere kam ya ka jabeng ka jongi kumba ka don kam ngi ban le ya ka ka physical exercise nak benta jong ka met jongi kumtaro ngidon kam ya ki exercise nak benta jong ka jabeng ka jimut ka jing perkhat jongi bar fitip ke kata ka long ka jing pulikot atau fitip neem ya ka ne ka jing shisha baki ki ba philon haka shipho khatsan lane ar posnem haka je im jongpi fila ban learn yaka da ka ba pulikot tang hapo shisnya ngan ong biang sajisen ki ba fila ban learn da ka experience haka shipho khatsan lane ar posnem fila ban learn yaka tang hapo shisnem da ka ba pulikot ki ong ba ka kot kalong ka shortcut nak benta jong ka jing shampang haka je im ka jongpi hot fila ban yo ya kata ka jing shampang haga jmjp katba fidang ya lenti hasla jongare berthe katba karta jompi kanang kiu Henry ya kata ka ka ba fila ban lon da ka jing experience ki jompi da ka jing sham jompi tang da ka ba pulekot dena mar kata nga ong ba ka kot ka long ka shortcut nak banta jong ka jing shampang ka bala ban ai jing yarap epi ban roy ban san kloy haka jim ke jongpi ka kot kan yarap epi ban lon naka experience ki jongki we naka jing kendo jongki we kala bande ka jing job jongki we kala bande ka jing rem jongki we fila ban yo ya ka experience ya ka jing snew lang ba jong ka jing im jongki we khnang ba fila ban kier ne fila ban board ya kata kalenti ka bakilayat fila ban sengap ya ki audiobook leni ya ki video book kiba ngilaban yo dakabasuk hagani kasngi lengba jong ka social media consume yakni ke kot man kasngi hakaji im kejangpi lada don na penjepi kiba sngau tho ya ke hindi filaban sengap ya ka kuku fm
lani haktin English na ka Spotify but fila ban lon na ki kot fila ro ban lon na ka jihikai ki ba kor hapo jong ka channel ka jonga ki jihikai ba pher ki banga shim na ki kot nak benta ban penbaha ya ka jing ka jongpi ngan ajimun ipi ban puli ya ki kot kam de ka kam ka basuk kalong ka jinglong ka bapidon kam baha bandon ya ka taka mensim jong ka jing yaisha sedang shwa na ka shipage haka shisi but sapan bot ya ka manla kasngi hado bapila ban puli ship ho page ha ka shisi kam lele la fis ngotho ne film ngotho ya ka e ka bakitho Henry to yaisha to yai puli manla kasngi sedang shwa naga shipage haka sisngi hado shipho page haka sisngi pin yo ishisha yaka jingkala haka jing ka jongpi fila ban download yaki kot ba pher bha napo jong ka internet but stang ban puli yaki lane fila ro ban follow yaka WhatsApp channel ka jonga haka ba ngaju ai yaka jing tho manla ka sngi kabala ban wanra yaka jingkala at least khendiat yaka jing ka jongpi sngap yaki podcast man ka sngi pe yaki video hapo jong ke TED Talk shisha finyo yaga GM kabakalla. The next thing that you have to take care of is the healthy eating. How nus nem ubathamai to bu ilade yaga tanga jingrai bangan day ban bam healthy pundunano ban bam yaga tanga jimbam kabagi khot ki junk food hoj ngatip ba kalong ka ba shisha yangi bangin le yaga ni Henry lada p focus ngatip ba p pinsala punduna ban bam yaga jingbam ki badon kling namar kane kamlong kababaha nakabenta jong kamet ka jongi di kambon ka at least ar lani lai litar hakachisni ka kade kataka judge kabala ban yarap ban pen fresh ya kamet ka jongi completely but hakajo kapor kala ro ban yarap ya kamet ka jongpi ban yele persha yagi bon judge ki jingpang namar ko kayai pen khoj ya kita ke jingja khlia hapo jong ka met ke jongi berkala ban beret ya kita ke jingja khlia na ka met ke jongi lengba jong ke jing penchi ke wei na ke jingpang ibar roi bha ha ke ni kisngi but kata ke jingpang kalong ke jingpang ka acidity kumta lada ngi khlan bha bandi kala ban penduna ya ka acid na ka met ke jongi kumta latangi la bha bandi kan penduna at least shiteng ya kata ke jingpang na ka met ke jongi namar kata to di khambon ko penduna ya kata ke jingbam kiba bon phnyang leni kiba bon khleng leni ke jingbam kiba bon musli ke jingbam sat penduna na ka jing ke jongpi kani kala ban yarap ya ka jing jongpi. The next thing that you have to do is stop comparing yourself with others. Don't bon bha ki bru ki bakwa ban shim ya ka jing job na ka GM ka jongi ki pen i yingi ya ki ki bomlong shisha ka bang ngimde ban kimi barkata ka long ka social media haune usnam ubathamai to bo ya kata ka thong ha ka GM ka jongpi bangade ban penduna lut ya ka ni distraction bangade ban penduna ya ka jing pendon kam lene ka consumption of the social media hauni usnam to bu ya ka thong ha ka jing jong phi banga de ban penduna ban pendon kam ya ka social media namar bakalong kanang shun ka bangi ije barkumta bonsen namar ngintip bakade kanang shun ngintip ban ile persya ka kumta kat kabab hila fidei ban penduna ya ka social media na ka jing ka jongpi ka de ka nongshun ka jongi tangba ngimtip ba ka de ka nongshun ka jongi pendon kambha ya ka social media totally tang na ka benta jong ka educational purpose lane larangi pipe ya ka video hapo jong YouTube fidei bantikna baki ki video kiba di ban pau hapo jong ka screen jong ka phone ka jongpi take control over the notification of your phone namar bonsin kini ki notification ki pensnyu shisha ya ka jim ka jongi kimi ya ka history jong ka YouTube channel ka jongpi la fi pendon kamika nakamenta ka entertainment purpose ne nakamenta jong ka educational purpose fide ban decide mapi baki ki jaj video ki ba de ban pau hapo jong ka screen jong ka phone ka jongpi fide ban manage ya ka phone ka jongpi ban manage maka yapi
ngan ong biang sa chisen fide ban manage mapi ya ka phone jongpi om ban manage maka ya pi fide ban penlut ya ka por jongpi tang na benta ban gain na ki knowledge phim de ban penlut ya ka por jongpi na ka benta ban scroll ya ki short hapo jong YouTube lani ban scroll ya ki reels hapo jong Instagram fide ban pendut no shi sendon ya ka ne ka jinglong phim la ban ong ba ngan supe tang tok namar kadon haka ya kata ka hook kaba lada fi pe tang tok tang arsakan pin kan kejit ya ka por jampi bat phim singau tho kumno kata ka arsakan kan kala syaka ar ganta om tang kata namar ba ka social media ka shlei daki khubor ba pher ki balong negative ki bala ban penjot ya ka jim ka jampi daki taki false belief kaya pen EAP ya ka jingjia ba pher ya ka thma ba pher ya ka jingsi ki jings new jong ka imlang salang jong kaleng sao dong jong ka perthe barki ong ba ka perthe kala janwai ka perthe kala jankut ngan ya thoi phi wat ngop ha ki ni ki jing hikai ki ba lani ki jing pen I ba lamler wat do jikerban haka jim jempi tak ba pek ya kini ki negative news lani ki negative influences jong kini ke social media ngi dang don shibun ba ke jingkerman man pen thamai man pen long ya kan ki imlang salang jongi ka ba suk ka ba kemen da ka ba eliminate lani penja no shisendon weng no shisendon ya kini ki negative news na ka jim ke jempi to ja no na ke social media what you post ya ki status what book ya ki aka ki bomlong mentoy na ka penta jong ki we haka jim ke jompi penlong simple ya ka jim ke jompi hangta ken filap ni yoi kumno bakata ka jingjob ka bashisha kan one haka jim ke jompi next thing you have to do is that is very important stop spending your time with the negative people sanga ban don rengkat bar ki beru ki basnyu namar bunsin kumba kita ki pelot jongi kilong kumta ro ngin long ketin ko ong lada fidon rengkat bat saungut ki beru ki job ka kerteng jong uta nong job ubasan kande ka jongpi Henry lada fidon rengkat bat saungut ki beru ki rem ka kerteng jong uta unong rem ubasan kande ka jongpi namar kata stop spending your time with those negative people kabhay ngi bagin don marwe ban ya ka bangin don rengkat bar kita ke negative influences ki bakla ban kata ya ka jim jongi kabhay ngi bagin don marwe ban ya ka bakadon ha ka company jong ship hongut ki briu lada fi yo sngo ya ki briu bakren a ka basnyu ship hang jong ki we ha khamat jong pi jangai nakum kita ki briu namar kata how ni usnem obathamai surround yourself with people of good thought teng kita ki beru kila bandai ki parla jempi teng kita ki beru kila bandai ki bahaying hasem jempi ki ba ki ba than ki jempi namar kata ngam ong phi ba phin jangai na ki physically henry na po jong ka jimur ka jim perkhat ka jempi ba kata ka jingkan jongki kamde ban kata kamde ban influence ya ka jim ka jempi ya ka jimut ka jim perkhat ka jempi. So keep in mind, stop spending time with those people who don't have the goals like you. The next thing you have to do is the practice of gratitude. Kaman sem jong kajing sngongu yakiwe. Man lagas ngi to sngongu ya ka GM ka jampi. Lada hakanu nu gasngi haka GM jampi pis sngo ba ngamdan AA ban sngongu ya oble. Ya ka ni ka mer ba piyo ban ring man sem. Ya ka GM ka bathamai ba piyo. Marsen ki na jing thia jampi pai shaka jim jampi shibun ba ki bru ha ka porthe manta ki thia ki khabre ki khmat jong ki henry kimla shuban ki henry ma phi pat mangapat nidang yo sajisen pat ban im ya ka na jim ka bathama man ring man sen pat man yo pat ya ka lat ban pengkala ban penthamai ya ka jim ka jongi namar kata to sngongu ya kata sngongu ya ki bahayang hasam jampi sngongu ya ki palok jampi sngongu ya kalok ya ulok ya ki hon ya ki para ya ki henmen ya ime ya ipa jampi khamtam ya oble ubathau ya kaji im ka jampi man laga si ha ka jim jampi hashwa bapin thia tho at least ya ka kerteng jong san ngut ki briu ha ka jim jampi that you are thankful for tho ya ka message ki thank you kani kalong ke ek ka bang jule man lagas ngi ki brio ki bang asngau ngu ha ga ji junga nga ju tho message ki thank you
Last and the most important thing haga jim jungi bakata kade kajing yo thia bonsin haga jim jungi kum kibru bonsin ngim ju khmi ya kade banta but ngi ju ignore ya kade banta token mau ba kajing thia kalong ka wei na ki banta kam tam jong kajing im kajungi kumba ka jimbam ka ton kam kumba ka jing trei ka jing ta don kam kum taro ka jing thia ka don kam haga jim kajungi normally haga jim jungi kum kibru gidon kam hadu Hendro hadu pra genta haga jisngi bangin thia namar kata ngi di ban iris ya ka met ke jongi na kita ka jing trei ke jing ta jungi baro jisngi at least Hendro genta nak menta jong ka jing thia ngala bonsen ba yakini haga ni kesngi ba ki perlot jungi baro shimet ki ai scroll ya ka phone jangki teng hadu arbaji lai baji men step ro kidang pet ya ki phone jangki kim yo thia bar men step par kit khithia khat we baji khat arbaji kani kamlong kabade ngidi ban thia ha kapor ka ba ublei ula bo ingi bangan thia bakata kalong kapor meet kapor step kapor sngi gade kapor bangi letre kumta ngani thoi phi ba kapor thia gade ban long ship ho baji kapor khithia gade ban long sau baji sheneng token mau yakani bat kani kalong banta ka ba kong santam jong kaji im kujungi lara filaban bot yakini kaji hika jang manta kasi shisha an ong phi ba omdon ki bala ban khang ya kaji job bakan wan hakaji im kujampi ngin second do phi ka pat ki video that hadu ka por bye bye stay safe